Parlok baro ka district magistrate jong kari bhoi district nongpo hadien bakalayo jingtip ya ka jing khatia bat khlong mau na kiwa ki badan hakaleng ka district bat khanang banyada ya ka jing julor jong kiwa bat ka jing jong kamaryang ka district magistrate kala penjari ya ka kandon an section 144 CRPC habaro kowe ka district bat dakane kala mana ikino kiru shimet ne kanhun bantong siap bat khlong mau na kiwa ki badan hapo kari bhoi district balada lap ikibale persya ya kane ka hukum an penstam niki katkum ka an kane ka hukum kantri kam na shisindan hadu bandapan bena da kumboy pan kublai shibun